ngarap da kajing kemen sa isin ni kapor pada kajing songo riu try ibu ai pat yang sa isin ni galat ya ka bangan ni ko banye kren bat pi leng ba ni ka channel jo ka Potternet ban penrung ni ka gospel leng ba ki YouTube social media ban penrung leng ba ki cable leng ba ki TV leng ba ki no ki lat ka ba ngi la ban penrung yo ban penrung ni ka gospel ba ngai ngu u blay ba ni gospel ka poy ha ka ti ka jong fi ka poy ha ka yin ka jong fi ba ngai ngu sha u blay ba pi snap ru ni ka gospel ba ya gospel ba ya lap kam shim la long lan ai na mara ba pi pen snow ni ka gospel ha ka yin ka jong fi ha ba pen snow ni ka gospel ha ka ja ka tray ka jong fi ha ka no ka ja ka ba pi pen snow ni ka bor ka jong blay ka mi ba ka tin ka jong blay ha ba kami ke jing pen em kami ke jing ka khu kami ke jing pelai luat kami shisha ka jing pen tmai bangai ngo eu blay ha ba pi pen snow ka tin ka jong blay na ka sngi ha ka yin ka jong fi ki khon ka jong fi ki kalau tengah jong fi ka tengah ka jong fi ka kala ba ka yin ka kala na ka ta ka jing sha te sha khom cha ka jing lai luat na ka ta ka jakri jakra na ka ta ka huri hura ka wan ka jing sup ba kawan te kawan kata ka jing pen tmai na marwa pi pen snow ya ka tin ka jong blay ha ka ta ka yin ka jong fi ba ka atmosphere ka jong fi ba ka yin ka jong fi ka rung ka tin ka jong blay la pen snow ka tin jong blay ba ka babel ka ong ka ta da fi pulin na Lucas na manangkang ka khat balai punyo ba ka wai ka tin jong blay ro ka no mi klem ka por sha ba ka la mi kami rengkat bat ka por ba ni ka por ka pen kala ya ka jing im ka jong fi ka pen kala ya ka yin ka sam jong fi a fi ya utra la bu lu pai ki ba krao ka jing im ka jong fi boleh ujian, namar ngi kok ngo ngi iet ujian. So you itu ya pi namar pi iet you try. Amen. Kita gi ba iet you try gi yo gi jing tho pao. Praise the Lord. Kapan ga ban yo. Ha pi iet you try. Fin yo gi jing imam jikot. Ka babel ka ong gi kata la dang i pule na ga shiti ban ngong betras dan nong ga ban ngong rekhot pra khandai ga om no. Yo ba haba ompat yo iru pi iet. How ba pim yo I mentahan re filanget. Pis yes ngo kemen daga jing kemen ka bam laong bat ka badap daga buram. Daga ba pediang ya ka jing kut ka jinget jong pi. Ka jing penem ken ye ki mensim jong pi. Ke babel ka ong ya kata namar pimpat yo I u mar khmat ru henrei pi it ya u. Pimpat yo I mentaru henrei pinget ha u. Baktiin ke jong blay ka ong ya kata. Pias ngok men daga jingkemen ka bamla ong. Badap daga buram vila pediang ya ke jingkut ke jinget jong pi ke jingpen em ken ya ke mensim ke jong fia fiet you try fio ya ke jingpen em. Amen. Amen. Piet. Daga ai piet. Daga ai. Daga donut. Daga mensim. Daga cingmot, bat daga, tada darwai ujur rai, jingmen jang rai, darwai baham yo miu darwai sio, tada ing ta mentah kat fini yo akalat sikri bahayo blay, namar lada pi paidien mentah ngam tip dalawan le kata kapor jong jing paidien jong jing ngam tip ya pi fini long komno, ne fini yang klan mana tip, hakapor yo suk rom klan ya porwan jing jar fin klan. Yo paidien lot mama. Kababel ka ong kata syua bunwan ke jing sensyar jong berat klau kana ke jing paidien jo ki babon ong ketien ke jong blay. Talada phim san mental, lada phim it mental, lada phim syakri utrai mental, lada phim it daga dono daga mensim daga jimot daga bor baro. Bagani kata lada ngim it utrai am. Kababel lada ong lupai kata ngi pule ke sti baar terus ning long baar. Khot ka baar ka ong knang ba onom ben ki shen ye vi na ki jingmot lemne pen kuslai ye vi ani daga mensim na daga ktin na daga shiti komba nangi ken komba kata ka sngi ka jo kris kalawan warabu no nur un shukor ye vi daga ba kumno ru na ba kata ka nomwan lemda Joshua kata ka jing pai dien bal ban yo pen pau no yo tau breu jong ka pop ukon jong ka jingjat ka babel ka ong Shua bun wanu marak klau kandon ka jing paidien jong ki babun namar balai bagi paidien namar bagi miit utrai ki paidien namar bagi san utrai ki paidien namar bagi empat itu ya utrai kandon ka jing paidien tadeng takat bagi nang yo ka gospel menta kat bagi nang yo bon syakri bit nadok ka download naga mensim naga jingmut naga bor-baro ngimtip marka pertai ka kala shiklep mat menta klak kekelakaan, kelak kekela. Kena keri ke jengi
Terang ihap ban long ki bal krek lupa. Tading ta ai bagin ijo wala dang impa di markmat. Buat apa yang jingim impa di Jisu. Tading ta wala dang impa di markmat ro ijo. Wala dang impa di mentaru mentang impa di hindai tungat hau. Waktu ai ba pindan ni kata ke jingkemen ka donut jongpi. Bala pindan ni kata kamut pila secure dan pila bu ya kata ka mensim ke jongpi. Hakat kelenti ke badai. Pishingan namar bapiyo ya ke jing penem ya ke mensim ke jong pi. Tadeng ta kwa banong ifi ni gisngi. Wadom shim sting ta kadang ong ya pi download lupa menta namar tip channel la shayo ne ke bible rum sha sharan pule. Tapi bit tasngeng kan no ro am pi you try ai jing start ifi. Fin kan mau la pila man klet lu kerteng la jong ru nri ketin jebli finom klet. Mensim bakoi apa jong fi umpen kan mau fi maka babel ka ong ba utau mensim jong jing pentengen mensim bakoi umpen kan mau ya fi ya ka ai ka ba fila puli ya ka ai ka ba fila yo snow ka ai ka ba fila yo jing kai fin kan mau lam da kum taam atikina ka jing phaidien tadeng takat bangin yo ai ka por ngi haban sim serious ni haban sim serious mar ka por ke jingwan ke jong trai kam dei sho ngai jong ka ta na ka por ngim em sho agi sngi ki bakhado ngi em haki dei tang ki minute nga sngo gila em haki second ki bakhado setang lagi second dei sho ka sngi dei sho ki minute dei sho ki kenta ki second ki bakhado kala banja ke ai menta ka bagan khang ka babel ka ong agi sngi ki bakhado kan don ka ai ke jing kerdo ya ka ketien. Tading ta menta badang pahu pediang penelang lupa kumbaga dai kapor jong ke jing pahu penelang lupa namar kapor jong ke jing kerdo kan sawan mar kapor jong baman kan trei kumta shua ke jing wan jong tau marat klau mentau mar klau 4 wan tadang ngidang yo ai kalat banwan jeseng kumni bangin puli ke ketien bangin dap da ke ketien bangin skriu blai. Tadeng ta kwa abanang ifi kat bakapor kadang don dei mga penting ifi ndai to ai bangin long ki bakrek lupa namar ngi im haki second ki bakhado ngi haban shimkhia tadeng ta ngi traun ker khuingi unai boringi ngin duai sha bo blai un ahi ta ka bor bangin yo pediang ke chiki ki jong blai ya ka bala tekno yar buk haki mensim ke jongi dau mensim bakhoi kum bakaktin ke jong blai ka ong Nagashti ke jong Paul Shaki Rome kalau nombor san ke kot ke besan kekhtin ke jong blai ke ong kumni kwaan puli fi ke ong bagata ke jingkermen kam ju penran bu kho ken nabaya ke jing it u blai la the no yar buk haki donot jongi da umen sim ba khot yau ba la ai no hangi ngin duai ngin yo pediang shu ya ke jing it ke jong blai bangin it you try Marka dan kan nong ya kita ki ba eat you try. Amen. Pidan am hat ka jinga dai ka ba shisha ba try. Pi nget shisha nam you, pi eat shisha nam you. Oh shisha ktin ju blai ka ong to yit ya le to check ya le di. La pidan am ka ta ka jinget ka ba shisha ho try. Ka jing eat ta ka jinga dai ka ba scam ha. Pi to na pi mi to bo Kristus na po jong fi. Ra pi pa di to kum ta pediang shisha you try. Rai no ban bot you Jesus nduk menta ka sngi. Buat you try, on try nganda itu shy me, nganga kwa ba me mani itu shy, nganga ni itu shy me, but kumba unang up lang brot u itu itaki lang brot ngakwa try me itu yang akum ka lang brot gejong me, bangar ngani itu yang kum tau nong up lang brot u shisha gejong gejong kan tai no, ban shu nga itu you jisu, kam dan gejing dai bat u, gejing dai ka bas kam dan jing bot, kan yam kam la an pen emifi, kwa ba nong ifi kata gejing gejong fi, kanong no ka kerteng am kam la ban pen emifi. Henry ka jing penem kawan dau Jesus Christ leng ba kata ka jing dai ka ba pia dai ba ai ba ka jing dai kan scam na do menta ka sngi kwa ban tuai nam ta jong fi ka ne ka por what ai ba ban Shillong Kristan ban Shillong kita ki nyau po persen tang ha ka gerteng na tang ha ka nam ai ba ka ne ka jing long ka jong fi kan da bananam ha ka ne ka jilla kan da bananam kita ki bawan nabar kin da bananam ha ka ri India bar ka wai ba ka Megalia ka jongi ba kita ki bana Megalia ki long kum jisu Felice Megalia bar khoi ki long kum jisu Kilong kum Jisu namar ki e jau ba kilon ke jedai ba do ki khong eu ba kilong kum ki breu am kim tip you Jisu henre ha ba ki e pm kin e Jisu Filong ke jing shai filong kum lo pi kit
kata ke ktin seem pi bra ke ktin jong ni seem pi long kata ke shiti bagi bri ki pule ke jim ke jong fi ki itho yo jisu pi ya na pi smau bi da ke jing bi ke jong Chris kam le ktin si kam le ktin sang kam le ke ktin ya kho ya pet i we ne be ka wang ti we kam dai ka bang ye le da ke jing le kum ba ka por thai ka le hen ringi le bar ngi em kum ba Chris em tadi tak ktin jblai gam ba ke jinget klam ke jingle klong ka ba ya la fi la nget au trai em shisha le shisha kum ba trai u kwa e fi ba fin long na kwa man dwai na ka banta jong fi ke ne ka por ba fin em sha ke jing em ka ba kala ka ba mot ke jing em ka ba long kum u jisu ine dwai ne ka por man ta ke jing dai jo fi kan scam do man ta ka ski ba ka no ka ta ka ba pen sinjor ke jing em ke jong fi am la ka por thai ka na preng kan tukot no ta ka ba gen ja do ka dang em fi ka tar kan yap noบอกพี่เป็นhow มันเสียมเป็นยามันเสียมหากแต่ก็ยิ่งได้กับชิชาก็จงฟีบัดอุจิสุงี้ด้วยนี่ก็ปอดกับมันตาฮาเลลูยาตรายง่ายงูอีเมก็ไปนี่ก็คูบอร์อยากกับมันเป็นสงอกันนี่ก็สกีก็ตรายกันนี่ก็คูบอร์ก็ลองฮาเลลูยาบางทีนี่คนก็จอมแม่นาดูมันตาก็สกีกินนมลองก็ตรายตั้งกิตากิบชูอีทุกิบชูทิปมาลมมาลาชพังจอมแม่ได้ไปกินวันชิชาก็ยิ่งได้กับชิชาบัดแม่ตรายบางวันชิก็ยิ่งได้ก็ประเทศกันน้ำละมันฮะประเด็นก็ตาก็บางจะดอกกันน้ำมันฮะประเด็นเมื่อกี้นี่how มันเสียมน้ำมันมาลองมันเสียมด้วยก็ตรายไปนี่คนจะไม่ตรายกินก็จิงก็ตรายก็บาดลองชิชาก็บาสะประตูไปเลยบางทีเปรี้ยวกันเนี่ยขึ้นมากี่เปรี้ยวเนี่ยทุกขนาดตันบางทีจิงก็จงนิ้วเปรี้ยวก็ลองชิชาก็มจงอุจิสุก็มุจิสุยาดก็มุจิสุกรันก็มุจิสุเละก็มาเละอุจิสุมันก็ด้วยไปแล้วก็บอดดอกพิมพ์ละอันเลยก็บอดมันเสียมาคุยอุปอลองอย่างนี้งานละมันเละกี่บาร์เราทักกันอยู่เป็นชายบอดไงมันเสียมาคุยเป็นชายบอดฟินโนมันตากสกีฟินก็จิงก็บาจ็อบก็จิงก็บาฮาบกิบริวกิเปยฟิกิกันด้วยฟิกินามาอยู่จิสุฮาเลลูยางั้นด้วยฟินลองกิบริวกิบะไซซอกิบริวกิบะคารอยกิบริวกันกิบะยาลับกิบริวกิบะพลากิบริวกิบะมันได้ตั้งแต่กเตียนวัดแต่กจิมกับจงฟีกันลองกับคูบอร์บะยากิตาเกนกิบะฟิกันด้วยมันละกสงีด้วยงั้นไงอุตรายเป็นนั่นคำฟิเป็นสละฟิฮาเลลูยาก็จิงตลอดบาร์กันเลยเนาะฟิโอไอกบอร์ก็จงตรายฟิโอไอก็จิงเป็นสละนอุตรายฟินก็จิงฮาเลลูยามันได้ตั้งบาชุดันตั้งกตะกันน้ำตั้งกตะกันกระเตงหันไรฟิลองชิชาบัดอุตรายHallelujah. Kajing ada kajong finup tas kana ya scam, but kana ya scam. Pinang ngam, pinang jeleu haga kajing ada kajong fi botrai. Hallelujah. Ngadwai ngada kerku, haga tengu Jisu. Amen, but amen. Hallelujah. Try nang kerku ifi, unang pensla ifi, unang ai bor ifi. Pinang la ban shekri utrai. Ban kajing kaba shisha botrai, kaba scam shisha botrai. Kajing kan, kaba long kubu Jisu. Ublain kerku ifi. Try nam ta kaburam nijo. Amen. Amen.